ting Tony. Utoni kum to bet. Squat bitang ban kini ijong kiwei. Squat bitang ban yo halade. Tang bale kum ne. Wan bo no hangai ki jingdon jingem jong pi bara. Ngan ai pi ka club bade ka hotel. Pinang peniat me pi. Bat hadin kata. Ngan sa keren mga Tony. Bat ngan sa pai ki jingdon jingem pi bara. Tapi yang ka record ba peniap itu ni urobat ru ka don hanga. Te pilaban bu no hanga ki records ki documents ki. Taruh ka biang ng sawal rana. Da ka jesu tu ngan sa pai pi. Anda bilang ada diri kamu Tony. Tapi yang taruh. Toh, sawana syah itu science building bisa abi piate. Sawan rai ki jing rekam ki documents ki dia mo. Tapi yang kata. Lawan, Melawan rak kitiar berkapsa. ini kan. Nang tak ikhtiar Pat. Bisa. Jeff. Baikkom. Ikhtiar ngelapha barok sekali. Bat kena dra cakap pi lapha. Tuh. Ka biang. Mentah ke klub ke hotel keladeh ke Jepri. Tuh, ngalak lek. Say no keng Ya ka engan say. natip hati blut chpang jonga kito ki records baro phade ban aina pat phade ban siu double lenga mata Record you kata. Ngamtep. Pak pidan hok you ye kijing don jing em jonga. natip hati chpang jonga ba jong robat balada pham aina kito ki records baro kijing don jing em baro jo pha kindai no ki jonga natu mataksi Ngamtep ya pang kita. Jeff, ya no, kim don por. hey meru start ka kalil da minute Jeff, kene ke kam jongi. Kim don kam api. medai ai me Kami kamu tip, nggak ada UI. Kemang ting.
banyak tanam taiko. Bị snow ông cũng nó. Được tinh banyak nak bentar jung i. Yap bentar. Jeff! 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 Passion này ngangam don jing shun ai ru em yeme but me mem don hok pun mat tuklar ke kam jonga bat jong i kanai khatma ka dei preng jonga bat jong i kam dei preng jong me balai mes ngop kla palat ne mes ngop kla palat ne kai mi lak ban bat ni Này! Jeff! Jeff! Này! kai mi lak ban bat ni ha Say what did you do there? Biar ban. Nada pam say, pabat siwi ngara snam ka jopha. Hey phala ai tu biter. Hey phala di. Ada bani thu lot thanga ka ka ba phala le. Nada pam ya thu pam say yap man tak sngi. Pam keren tak sikitin. Bemta jigo ala kami ya kapertai bro kawairu. Pendap itu. Hadin ka jing peniap yu to. Ngan sim saya ka jing im ka jong pha. Jeff! Jeff! Ni don kam man ya keren hang ne. Hi crash to. Peniap to sildat. Này! Jeff! Satang mentang tili pha. Hei phabu ikitiar. Hei phabu itu gi dokumen sebaro. Ne hei phala ai. Lada pham itu. Kemun ngam ban se ban hapat sim ka jing im ka jong pha. Mentang ka singi ka singi ka bakadu ka jing im ka jong pha. Phala im suk im san baro sikata. Paniap ka jing kordit. Thúc lôi pha. Ê! Mày đã im. I shoot you, man.
biang datang asyuk ime. Apa? Kane baru kade nak kata jumpa. Kenapa ya pam ta? Ayo sengau. Kami hendak ke sini ke nyap jumpa. Ayo sengau. Ayo sengau. Em con.